Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ba duwan ban long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ba duwan ban long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ba duwan ban long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai Jisu, ngi wan sha ka syndah jong me, ha khmat ka burom jong me, ha kaba me ai lad ïa ngi ki khun ba tlot ban mane, ban burom, ban ïeit, ban ïakynduh lyngba ka jingai lad jong me ïa ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ïa ka sakramen kaba long ka jingisynei jong U Blei. Ko Jisu, divine mercy, ba dap da ka jingisynei, ba dap da ka jingïeit ïa ngi, ngi wan sha me ha kane ka nohphai sngi, ha ka por kaba me la pynbeit bad ka Faustina bakhuid ban theh seh ïa ka jingai ei, ka jingkyrkhu, ka jingmap, ka jingpynim halor jong ngi. Kane ka long ka por ha kaba me la shah shitom na ka bynta jong ngi iwei pa iwei halor ka diengphna. Plie halor jong ngi, ko Jisu, ïa ka snam ba kordor jong me. Lyngba ka jingplie ïa ka snam jong me, me la pynduh noh ïa ka bor jong u bymman, ïa ka bor jong u ksuid u khreh, pyrkhut ka smer, shuar ka tharoh, jingsniew jingsmeh, jingpang jingshitom. Lyngba ka snam jong me, ko Jisu, sait khuid ïa ngi iwei pa iwei katba ngi shim bynta shitrhem ha kane ka jingduwai. Ko Trai, kumba me la hiar shaduh sha niamra ban pynduh noh ïa ka buisniew jong u bymman, ïa ka bor jong u bymman ban mihpat na kaba ïap. Ko Trai, wan sha ki ïing ki sem jong ngi, wan hiar sha ki ïing ki sem jong ngi, wan hiar sha ki daw ba tynrai jong ka jingpang ka jingshitom jong ngi, wan hiar sha ki daw tynrai jong ka jingjot jong ngi, ki pop jong ngi, ïa baroh ki jingleh palat jong ngi. Wan hiar sha ngi, ko Jisu, iwei pa iwei ban rat dyngkong ïa ka daw jong kane ka khlam na kane ka pyrthei. Pynduh noh shisyndon ïa kane ka khlam COVID-19 na ka jingim jong ngi, na ka jylla jong ngi, na ka ri jong ngi, na ka pyrthei jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, tang ma me marwei me long u Khun jong U Blei, u Messiah. Kumba ka Martha ka la phla ïa ka jingngeit ha me, me long u Messiah. Me don ka bor kumba ka la phla ha ka gospel jong u Ïoannis. Me don ka bor, ko Jisu, me don ka bor shisha, ko Jisu, ban kyrpad ïa U Blei U Kpa na ka bynta jong ngi ki khun. Kane ka long ka jingangnud jong U Blei U Kpa ba ki khun jong u kin ym jah lynti, kin ym jot tiaw. Ko Jisu ba ïeit, ïada ïa ngi, sumar ïa ngi da ka bor jong me, katba ngi duwai ïa kane ka jingduwai jingisynei jong U Blei ha kaba peit ïa ka dur khmat jong me. Ko Jisu, ïarap ïa ngi iwei pa iwei, pynroi ïa ka jingngeit jong ngi iwei pa iwei ban ïohi ïa ka khmat jong me ha une u kpu bali. Ba me long U Blei ba im, ngi ngeit. Bad katba ngi duwai ha kane ka por kaba mynta, ngi aiti ha me ïa baroh ka jingdonkam jong ngi, ïa ka jingdonkam met jong ngi, jingdonkam mynsiem jong ngi, jingdonkam jong ka ïing ka sem jong ngi, ïa ka pule ka puthi, ïa ka jingnang jingstad, ïa ka roi ka par, bad kam kyrpang ïa ka jingriewblei jong ngi. Pynsleh, ko Trai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba-im bad ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u, to isynei Isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Litani ha ka snam bakordor jong U Jisu. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Jisu to sngap ïa ngi. Ko Jisu to sngap isynei ïa ngi. Ko Blei ko Kpa ka bneng. To isynei ïa ngi. Ko Blei Khynnah Sienshap ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ko Blei Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi. Ko Trinity bakhuid uwei U Blei. To isynei ïa ngi. Snam U Khrist U Khun ba marwei jong U Kpa bymjukut. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka ktien jong U Blei ba la wan long doh. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist jong ka jutang bathymmai bad bymjukut. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la hap halor ka khyndew ha ka jingkordit. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la plie khlem tyngkai ha ka jingshah sympat. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la tuid ha ka jingpynphong da ka pansngiat shiah. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la theh halor ka diengphna. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka dor jong ka jingpynim jong ngi. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist kaba khlem makam don jingmap. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ko jingdih ïa U Khrist bad jingtngen ki mynsiem. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ko wah ka jingisynei. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ko nongjop ïa ki ksuid. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ko jingshlur jong ki martir. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ko jingkhlaiñ jong ki nongsngap phla. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ko nongkha ïa ki sotti. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ko nongïarap jong kito kiba ha ki jingma. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ko jingaram jong kiba la nud. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ko jingtngen kiba sngewsih. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ko jingkyrmen jong ki nongpop. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ko jingtngen jong kiba ha tmier ka jingïap. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ko jingsuk bad jingjaijai ki dohnud. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ko jutang ka jingim bymjukut. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist kaba pyllait ïa ki mynsiem na diengpynkhuid. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba don hok tam ban ïoh burom bad kohnguh bad dem. To pyllait ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. Pynïap ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Phi la sispah ïa ngi ko Trai ha ka snam jong phi. Bad phi la pynlong ïa ngi na ka bynta U Blei ka hima. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor tam bad bymjukut, phi la jied ïa u Khun ba marwei jong phi ban long u nongsispah ka pyrthei, bad phi la mon ban hun da ka snam jong u. To ai ngi kyrpad ïa phi ba ngin dup long kiba shong hok ban mane ïa kane ka dor jong ka jingpynim ïa ngi, bad lyngba ka bor jong ka ban ïoh jingïada na ka jingbymman jong kane ka jingim ba mynta, khnang ba ngin dup lah ban shet kmen ha ki soh jong ka junom ha bneng. Da ujuh U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Jisu, da kaba shaniah tylli tyllan ïa me, ngi wan bret tylli sha kjat jong me. Kumba la wan u Jairus, kumba la wan kata ka kynthei kaba mih ka snam ka dar snem, bad me la rai ïa ki, bad me la ktah ïa kiba pang, bad me la pynkhoit ïa ki. Me la pynim biang ïa ka khun jong u Jairus da ka jingisynei jong me. Haba u Sakius u la wan ban wad ïa me, tang ban shu peit ïa me, me la kloi ban leh jngoh ïa u shaduh sha ïing jong u, ban pynkhuid ïa ki ïing ka sem jong u na ka jingtyngit baroh. Bad naduh kata ka sngi u la kylla kaba mut. Ngi aiti ha kane ka khyllipmat ïa baroh ki nongpop ba kin kylla kaba mut da ka bor jong ka jingisynei jong me, da ka bor jong ka jingshah shitom bad ka jingmihpat jong me, da ka bor jong ka snam bakhuid jong me. Pynsait khuid ïa ki nongpop baroh. Pynsait khuid ïa ka jylla jong ngi na kane ka khlam Covid. Ko Jisu, katba nang ïaid ki sngi ngi ïohsngew ïa ka jingpur jong kane ka jingpang. Ka dang ktah ïa bun ki khun jong me. Ko Trai Jisu, me nang pynduh noh shisyndon bad me nang pynkhuid noh ïa ka jylla jong ngi, ïa ka ri jong ngi, ïa ka pyrthei baroh kawei na kane ka jingpang Covid-19. Kumjuh ruh ko Jisu, pynkhoit pynkhiah ïa ba bun ngut kiba pang. Don bun ki khun ki thiah hospital, ki don kiba thiah ha ICU, don kiba sdang ban ktah ïa ka met ka phad jong ki namar ka Covid-19. Don ruh ïa ki khun jong me kiba shah puit, kiba sngewsih ha ka met ka phad jong ki namar ka jingpang jong ki. Jisu, kyrkhu ïa ki baroh, pynkhoit ïa ki baroh. Kumjuh ruh ko Jisu, ïa baroh ki khun kiba ap ïa ka result. Ai baroh ki khun kiba ap ïa ka result class 10, class 12 kin pass lut. Me nang kyrkhu ïa ki baroh. Khamtam eh ha kane ka por jong ka Covid, kim shym ïoh ban leit skul tista. Kim shym la ïoh ban pynkreh bha, ki don ka jingangnud. Ko Jisu, wat nym pynduh noh ïa ka lawei jong ki khun jong ngi. Me nang ïarap ïa ki ko Jisu lyngba ka jingïeit jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba don hapdeng ba bun jait ki jingeh. Lehse ïa ki bym don bam ka dih, ko Trai, ai ka shnong, ai ka sorkar baroh, kan nang shim khia noh ïa kata ka kam ba kin ïoh ïa ïa ka bam ka dih kaba biang ha kane ka por jong ka lockdown. Kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba ki bym kohnguh, ki bym sngap ïa me. Pynkylla kaba mut ïa ki. Wat hapdeng kane ka jingjynjar baroh, don bun ki khun kiba pynjynjar ïa ki ïing ka sem, kiba pynjot ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ka sem, ki bym treh ban kylla kaba mut, kiba dang ïai im ha ka pop. Ktah ïa ki ruh, kumjuh ruh ïa kiba kyrni bun jait ki jingdih, ïa ka jingdih drug ka kiad, bad ba bun jait ki jingtlot, ka jingawria jong ka pyrthei. Men nang ktah noh ïa ki baroh. Men nang pyntngen ïa baroh ki khun jong me ha kane ka khyllipmat. Ko Jisu, ha kane ka khyllipmat, da ka jingngeit kaba skhem ngi phai sha me. Men nang ktah ïa ki, ko hynmen ko para, peit ïa u Jisu da ki khmat jong ka jingngeit bad duwai ba u Jisu un ktah ïa phi iwei pa iwei. Mynnin kawei ka long kumne ka la phone ha ka por jong ka jingmane sakrament, u Jisu u la pynkoit ïa ka. Don bun ki khun ki ïohmad ïa ka jingkoit jingkhiah katba ki dang mane ïa u Jisu lyngba kane ka online platform. Ba katba ki duwai da ka jingngeit, nga khot nga wer ïa phi iwei pa iwei na la ka jaka ba phi don, pyrta sha u Jisu. Phi don ryngkat bad ki khun ki kti, phi don bun ki jingangnud, ki jingpang, ki jingshitom. Ai u Trai un nang ïohsngew ïa ka jingkyrpad jong phi bad un ïarap ïa phi, un pynkoit ïa phi. Ngin ïaroh ïa u Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, ko Trai Jisu. Da ka bor ka aiti jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka jingpynshlei, nga aiti ïa baroh kine ki khun. Ko Jisu, nga la ïohi bun ki jingkyrpad kaba kine ki khun ki phah ha kane ka sngi. Don bun jait ki jingkyrpad, ki don kiba pang, kiba shitom hapdeng jong ki, don kiba ïit ba thoiñ jong ki ki thiah pang hospital, don kiba test positive, ki don ki longkmie longkpa kiba ïaw ka rta, ki tymmen kiba pang, kiba shitom. Ko Jisu, ki don kiba tlot ha ka met ka phad jong ki, ki don kiba sngewtieng, ki don kiba pang ring. Ko Jisu, don kiba shong ksuid. Ko Jisu, bun ki khun ki kwah ban duwai ha khmat jong me, ki kwah ban wan tuh shajan sha ka ïing kyntang jong me, hynrei kim ïoh. Ha kane ka dur, ko Jisu, ha kane ka medium, ha kane ka channel, ko Jisu, me nang kyrkhu. Ko Jisu, dei ma me, me la seng, me la buh ïa kane ka retreat center hangne ban duwai na ka bynta ki khun jong me. Dei ma me, me la ai jingmut ban sdang ïa kane ka online platform media na ka bynta ban duwai na ka bynta ki khun. Lyngba kane ka jingduwai, Jisu, nga kyrpad ïa me, me nang leh kam phylla ha kane ka por ba phylla, ha kane ka por jong ka jingaiei. Ko Jisu, me nang kyrkhu kyrdoh ha kane ka por jong ka jingisynei bad ka jingmap. Map ïa ki pop jong ba bun ngut ki khun mynta. Ko Jisu, ynda la lait na kane ka lockdown, kin dup ïoh mareh sha ka senduk pla pop ban teh lut ïa ka dohnud jong ki sha ka senduk pla pop ban dup ïoh jingkhuid. Ko Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat nga aiti ïa baroh ki khun kiba thiah pang hospital, kiba thiah ha ïing, kiba duk, kiba jynjar, ïa ki khun kiba ap ïa ka result. Ai ka bor jong me kan nang wan hiar halor jong ki iwei pa iwei mynta. Ko ha ka kyrteng jong me, ko Jisu, da ka bor ka aiti jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka jingpynshlei, ryngkat bad ki angel ki rikhuid, ryngkat bad ka marta bakhuid, ryngkat bad baroh ki kynhun jong ki angel. Ko Jisu, nga aiti ïa kine ki khun, nga teh, nga dumok bad nga beh ïa baroh ka bor jong u bymman, u ksuid, u khreh, tyrut ka smer, shuar ka taroh, jingsniew, jingsmeh, jingpang, jingshitom, bit kaba baroh, na baroh jait ki jingsngewsih, na baroh ki jait ki jingkhuslai, na baroh jait ki jingtieng, ki nang lait lut mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Pynkoit, ko Jisu. Phet noh ko ksuid, phet noh ka kñiang jingpang na baroh ki khun na kane ka jylla baroh kawei. Haleluia, haleluia, haleluia. Ïuroit noh, ko Jisu, ïa ki kñiang jong kane ka jingpang na ka met jong ngi, na kane ka atmosphere baroh kawei, na ka khyndew baroh kawei, na kane ka air, na kane ka lyer baroh kawei. Ko Jisu ba ïeit, pynkhuid noh mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 sngap isynei ïa ngi, ko Jisu, sngap isynei ka jingkyrpad jong kine ki khun baroh. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei, ïa ki father, ïa ki sister, ïa baroh ki nongïalam balang, naduh u pa bakhuid, ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ki doctor, ïa ki nurse, ai ba kin nang ïoh ka jingshlur, ko Jisu, ban sumar. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei, to ngin pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu mynta. Ai u nang pynshlei ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. ngi shim die Trai. Shim die ïa ngi shim die Trai. Shim die ïa ngi shim die Trai. Shim die ïa ngi shim die Trai. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, U Jisu un kyrkhu ïa phi. Mynnin ka la don ka jingthut namar ki sister khynnah jong ngi kim pat nang ban pynïaid kata ka por, ta ka daw don bun na pdeng jong phi phi la ap namar ka mobile ruh ka la sniew. Te la ngi don ha u bnai ban wan ngin sa pynlong ruh ïa ka novena kyrpang sha ka Maria Theisotti ban pynkhreh na ka bynta ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti naduh 6 tarik. To ngin nang duwai na ka bynta kata ka jingthmu ba lyngba kata ka novena ngin ïoh ka jinglaitluid. Bad U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Bad lashai ka sngi Mass hynriew shiteng mynstep hi.